Sashisien ai khublei EP akakarteng ke jong U Khrist bang try ba unong panim janga bat jong phe but ngala kren to ka video ka badap ake badai kumno ngin le ba ni kawan ka jingkhuslai ha ka jingem ka jingi leng ba kita ki jingi skhem kita ki jingi kendo malakasngi ka ba ngi kom ki brio ngi kendo ngalak penken mau pi ba nama bang ia makan ke pertai ka bang ong ka fallen world ka pertai ka ba ka pop ka la bam krun ye ka ni tikna yang ni ka wei bangin haban ya lingba shibun ki jintenjo ki jinge situations ki circumstances ki bona ka jingem ga jongi ki ba teng ki bala ban wan ra ye kita ki jingkhuslai bon sien ki jiwan ki jingkhuslai but na ong ro ye pi ba bangin dei bangin long ki bleki bam don jing kyrmen namar bangi don ye khublei ubanam ino yangi ha ka ba kum kita ki por jong ka jing tenjo ki por jong ka jing khuslai ha ka jingim ke jongi but ba khublei when you rap yangi unai bor yangi bangila ken bangin shania ha utrai wada ka ba kum kita ki jing skhem lani ka no ka bangin si skhem kabangi kum ki banget gede ban shania teli puri pura how to khublei ken uba penya iki baroh na ka manda pen bha ya kita ke ba ya khublei phigen ma ngai ka bang kren na ke bedai ba ka tu ke video ba dap ba ki tu ki banget aga tu ka por ka ba upetras thoi ka shithi ki de ki banget ki bala ki ba ka jing aka jing em ka jing ke de ongoing aga ba kum ka ta ka por upetras ong hey na thu ba fikus lai ka jing em na song thu ba fidan ka jing shep tieng ka jing em nei to bread no ka ta ki jingkhuslai ki jong phi ho try na mo try un sumar na ka benta jong phi da ka bang ile chu try ka jing duai but ben tip ya try ye kita ki jing e ba ki jing shem ka jing em ka jong e ba wa lam ba bang ya leng ba kita ki ba sao ki ba wan ben telep yingi ngin dap jing kyrmen ba blen ai ka bor ka jing e yingi bangila ma nyang skhem bangilong faithful man shakri you try bala ka bakum kita ki por jong ka jing pa jong e tina ka daw ngadon lightly ki ponya ka jamit ye ka bangan pe na ka ting ka jong khublei na ka gospel Matthews ka long ka ban riu ka ka ba arpusan na ka ba lai bu sa ban beteng biang ye ka ba ngade ban kren aga tu ka video ka badang shudap hangi ka babel kasi ka ong ka jingkhuslai ka jing em bat ka jing sumar khublei ya ka bangan sa nang kran chu isu ni ka Bynta ha gini kita yo ka ban swan tang ba ni ka janmi na kwa ban kran ni ka dkut ka ba arpusan ter ban pe lai tali ki point ha ka video bangin bu ni ka jingkali ba balai ba utrai o ni bangim dei ban khuslai utrai tip bangin khuslai utrai tip bagi jing skhem ke bangi mat ke jing ni utrai yo iya kata kamong ka tu ka video ba da ba amdei ba utrai o jing ulong insensitive kita ke jing yo utip yo sngau barbangi kerpat ye babangi leche udah ke jing doai kerpat ke jing rap utrai umju eno yang ba unam eno yang kata ka jing kular ka jongu uyi kenya kita ke jing skhem ga jongi utep ye ke jingkhuslai ga jongi na kata ka daw ong hang ni ga de khot ka ba art center ter ba balai bangim dei ban khuslai balai bo try wan ra kini ke de khot art pusan shakmat ban kren yangi hagi badai ba kani ke issue je ga jing em ka bawan teng ban pharia ga jing em ga jongi daga ba wan ra kini ki khot bible ban ong hang ni babale bangim dei ban khuslai namar phin ngan ong ni pm kani ka jingkhuslai kadi ka disease kadi ka jingpang balada ngim pe bhai kini kan ba me ka jing bujong bun ba ki brio ki ba shem bila ka jong ka jingem namar ki khuslai don bun ba ki brio ki ba bala shem da ka we ka rai ban le ek ba pan so si u trai namar ka jingkhuslai bun ba ki bruna marga jingkhuslai ye ke jingem kila tare ke ek ba persha ka mon ka jong khublei ne kum gi bangai
nginam long komta namang ngim de ki bre bamdan jing kyrmen ngidan yu blei bangi kyrmen ha u namo try bangi shakri umde utrai ubarang utrai ubarang sa ha ulum jentep utrai jongi utrai wala mipat na ka jingtep but namar bau im komta ngadan jing kyrmen bangi don ru ke tin ke jong u kaba ai jing kyrmen jingi kaba ai jing sha jingi bakum nong ile om dai tang ka ba dei be ke benta cho ke jingkhuslai ndai ki benta baroh ka Bible ka labiang pura na ka benta banyarap yu banget bakumno unyai bakumno bakumno ka jinge ka jangu kat ba urang don na ka ni ka slapate kum ta ha ka ni ka benta na ka ting ka jang blai balai bo jisu ai ni bangem dei ban khuslai namar ba ka ni ka jingkhuslai ka di ka jingpang barapor ka pentron nya ka met ka jungi ka jingpang barapor ka shim wat ka jingim ka jungi ndai baka teng ka shim ye ka jing ka jungi but miha ban yo iru bagani ka jingkhuslai kamdai tang ka jing sngeu kadai ka jing pang ka badangkam ye ka dawai ye ka ban yaraplem bangin khia na ka jing pang jingkhuslai bun sing ibriyo gilet sharum bat chaneng banwa de kita kinong ye slok ban counseling ba kumno khanang ba kilai ne ka jingkhuslai lamang nong ye fi ka jingarap ka jong briu ka ditang ka jingarap ka jong briu kanam la ban wan ra ka jing pentengan na ka jing jong penting jing ba ka jing jo ka jing jong ka Bible ka de ka dawai ka ba biang tam ba kumno mangi ngila ban job thia bangin lai na ka jingpang ka ba jar khai ka ba bon sin ka bangai kendo ki men sin ka ba ko ngai snai habang apet yaki habagawan ka jingkhuslai ka bahar ho jai namar ka jingmat hakka jingim ba kalonging kalom sam ka jongki tungin pe na ka ting ka jong blai haga ni ka janmiet komba lightly ki point na ka ni ka por babalai ba ujisu oangi bangim dei ban khuslai babali wan ra ka ni ki benta na ka ting ka jong blai ba ngim dei ba ngin khuslai ka benta ka banengkong babalai bangim dei ban khuslai namar ba ka jingkhuslai kade ke bamdan jingmon worry is senseless dani worry is pointless ka jingkhuslai kade ke bamdan jingmon balai nama kalong ke bamdan jingmon balai kalong pointless balai kalong senseless namar bang itip na ka Bible ba ukpa jongi ba hapdeng usumar na ka benta jongi because our heavenly Father cares for you and for me namar ba panjongi bahapneng sumar na ka banta jongi kadakhat ka baat husan hadu ka baat funre ko angkom ne namar kata ngaong hapi wa khuslai la ka jingim ukraini ki sanran ka jingu ye ka don ka jongki begidon ka jingkhuslai ka jingim ki bahar ho jai bau nama bau de blai ka don ka jongki ai min se me ki de ka bong namar kata ngaong hapi wat khuslai yela ka jingim ke ai ka ba phin bam ki khuslai ka ta lane ke ai ka ba phin di ki khuslai ka ta lamne ke ai ya ka met jong phi ke ai ka ba phin ko ka jingim kamlong ka ba kham kor ye ka jing ba ka met ru ye ka jan ko to ka ba apun riu to kmi thu ye ki simbeneng ki ba kim ye bet lane kim ye ot dan kim ye lum hakithiar ne pen ban ukpa jong phi ubaha beneng ubasa ye ki phi te phil phimlong ki ba kham ko shibun ban ye ki kata ka dei ka ba udrai I mean sim ye lagi jong habo i ba ki don hapdeng ka ba kum gani ka jingkhuslai ka jingem u I mean sim ye ki da ka ba kren ye gani ki dkut ka ba arfusan ki di kinti ne ki dkut ka ba arfusan ba ka dkut ka ba apun riu ka benta ka baningkong ka ban ni fi ki stop point na gani ka janme nalo gani ka point ka baningkong ka bang ong worry is pointless ka jingkhuslai ka lang ka bam dan jingmon namar ba ukpa ba baneng usumar na ka benta jongi ka baningkong ka stop point ka lang gani namar ba ublei ulai lupa yangi ya kata ka jing ai ka ba kraw kata ka jing im ka bangidon menta ngila ban shania ruha u ban pendap ya kita ki jingdon kam haka jingim ka jongi kita ki lesser needs of sustenance
Kita ki jidong kam ki bangin imp. Ngin syaniah u ba ulang ubala ban pendap. Ban provide di kita ki baroh. Naga benta bangin imp. Kata ka bang i. Hai ka khot ka ba arusan. Hatu ka jingim kamlong ka ba kham ko ri ka jingbam ka metru ye ka jingkup ka greater gift ka blai la ai ngi ka jingim. Kata ka greater gift. Ada blai la ai ka jingim hatu nginam syania. Ba ulang bala man pendap ru kita ki jenang kam ke jangi. Ki bagian kam ka jingim. Kum ki khon ke jang blai. Kata di ka mat ka baningkong. Pi kadang ka jing per apa ka jing nang kam bat ka jing khwan la lot. Kadang ka jing per apa ka need ba ka greed. Ublay on pendap iki needs ki jongi. Mda ki greeds ki jongi. Tagi apan kan mau ba kum ki khon ke jong ublay. Ba ka Bible kai ni bo ublay on pendap iki jing don kam. Mda ki jing khwan la lot. Mda ki greeds ki jongi. Ya ka bang idon kam ublay on pendap. Sachi sin la dang ula ay ka ni ka greater gift ha ka jing im ka jong. Ka badai ka jing im ka life ka bo ay. Ngide ban syania ha uru bola ban pendap kita ki lesser needs of sustenance. Kita ki jeng kam baroh ki berit ki beria. Naga benta bangin im. Bah ni wang. Ka jing im kamlong ka ba kham ko ri ka jing bam. Ka medru ye ka jeng ko. To kmito ye ki sembeneng ba kim ye bet. Wa ai geduk sa. Lan kim ya ot. Lam ne kim ya lo makitiar. Ne pen ban ukpa jong pi ubah beneng. Ubsa ye ki. Ubsa ye ki. So tena do kata-kata kim ya bet, kim ya ot, kim ya lum makitiar. Ne pen ban ukpa jong pi ubah beneng. Ubsa ye ki. Bau ai ye gani ke jingkeli. Pite pimlong ki bakam ko shibun ye ki. Ka jaba kalong bangin ju ba ke jingkeli bana. Ho ye kam kor mangi. Ban ye kini ki sembeneng. Alang kam kor mangi ban ye sembeneng. Balau trai pendap ye jeneng kam ka jongki. Hatu pendap ye ke jeneng kam ke jongi. Pi. Tadi ka benta ka bahar ka ba apan riu. Ada ublay u provide u pendap ye ka jingdong kam. Jong kini ki jing thao. Ki balong long no ni de kita ki jing thao ki balong halor du. Boleh thao kerpang. Jeng ye ka dor ka jong uhi. Balada ublay u pendap ye kini ki jeneng kam jeng ki semneng ki bade ki lesser creation. Surely ye tikna ye kini away baula ban sumar ru yengi ki khon ki jong. If God provide for the physical needs of the lesser creation, kum kini ki semneng. Surely he will take care of you, his children. Shisha ngatikna ba on sumar inga ba depi kum ki khon ki jong. Bagata ka de ba ngin puli de ka ba fra, hadu de ka ba lai pho. Balai ba khublei chabang ga ba kopru. Kamu ki khublei yo i ga de. To perkhar i ki tiu lili ka rengkau ka no ki man ba. Kim trei le ne kim ther. Renga ong hapi mawat u Solomon ha ka burom jong u baroh. Shem la kop kumway na kini. Ada ublay tu pun kop kumta yo hur rengkau ubamenta ulong la sai tu labrat ha ka lawar ding. Kabakat no tam ye pi api ke barit ka jengai. Api ki barit ka jengai. Kata ka dei ka bangi puli nakaktien ka jong ublay. Kata ka dei ka bangi i nakaktien ka jong ublay. Api ki barit ka jengai. Kamongi dei ban don keni ka jing shania ka ba skhem how dry. Ba ula ban take care yengi kom ki khon ki jong uhi. Bang aku apan puli shu Shafi nakaktien ka jong ublay. Nakasam ka ba shispa sao po hinyo ka dekat ka ba kendai. Ka ba ka Bible ka ong komni ban pingkan mau yengi. Iki Bynta nakaktien ka jong ublay. Shispa sao hinyo ka dekat ka ba kendai. Uai la ka bam ha umrat. Balik ki konting up ki papa. Ta de try u jongi. La dai kini ki lesser Christians who play pendap. Praise the Lord. Ngi de ben tikna ga da way. Ba try un sumaro na ka benta jongi. Kasam ka ba shispa sao ka de khat ka ba ar fusan. Kan puli ga ni ga po. Sam shispa sao ka de khat ka ba ar po
san ka ong kom ne hang tai ka duriau ka bakrau bat ka bayar ha ka badon ki kenja bapar bamla nyau shu kimrat ki barit bat bakrau kini baroh ka bat penyo kini baroh ki khmi yame ba men ai heki ye ka jingbam jong ki yala ka ayam dala kini ki jing tha ka jong oblei ki ap ala ka sngi bau blei un pendap ye ki jenengkam ke jong ki hato mangi kum ki khon ke jong oblei hato kam de yang iken bangin don kan ke jing skhem bau blei un sumar ye ki jenengkam ki jong i pe ko jisu i kai ka bade be ka jing dwai kan long ban riu ha ka de khot ka ba khat wei to ai hangi menta ka jing bam jong i ka ba hala ka sngi u khamong to ai hangi ka jing katulap malau banai dane ka bainong ka ba chisen chi tayau henry u jisu hui kai yangi wang to ai yangi menta ka jing bam jongi ka ba hala ka sni ka bot mala ka sni ni shania ha kata ka divine provisions ka jong blai ka jing pendap ka ba kenja blai ya ki jing don kam ki jongi so kata ka point ka baningkong namar kini ki down na tin ka jong blai la ai ba pani tin ka jong u kumta ni ka shai ka dar hang ni ba ka jingkhuslai ka long pointless ka long senseless na mabangi tip biang na ka tin ka jong blai ba blai u blai u jongi u blai pa u jongi u sumar na ka benta jongi ka point ka ba ar balai bang ngim dei ban khuslai na mabaga jingkhuslai ka long ka bam larkam lani worry is useless kalong kabam larkam namar ba kamla ban penyo ai haga jingem ga jongi daga bang khuslai ngim yo ai kata ka dei ka ba uji su kan ka khot ka ba penyo unote na pi haba uda khuslai ru ubala ban pentam shipru yala karan yang daga jingkhuslai ngimla ban pentam shipru karan yang ngimla kam accomplish ai ka dei ka jingkhuslai Nakadaw, anxiety lane worry is futile. Kalong kabam larkam. Namar ba, uji suang ni unote na pi. Ketup ruyangi kini kisni. Haba udah khuslai ru. Ubala ban pentam shipru yala kerenya. Namar ba ubleu tiap yang ibangi khuslai ye ke jengem. Kaong biang pingi ema ka patai ka breka fallen world. Ke jing khuslai kan done by. Kijing le kin done bed na ta katawa ka bakum ka ta po ngin le chika ting ka jong blai da ka bangidon ka ni ka jing shania skhem mau tra knang ba ngin light na ka jing pang ka balong ka ba lapan kata ka jing mot jing perkhat ka ba lapan kata ka jing ga bakal jaman sing ka lapan kata ka jing ko jing khia nama ba ka ni ka jing khuslai ka long ka ba markam ka long useless nama ba kamla ban accomplish ka haka jingim ga jongi hajaka bakan kan plus ye ga jingim ga jongi ka minus dan ban ye ga jingim ga jongi unote na pi haba uda khuslai ru ubala ban pentam shipru yala karanya baka sam ga balai phuwei ka dekhat hangningan pule ka sang ga balai phuwei langan pule shengi ga ni ga por haga dekhat ka bakhat san kumno noi samu ong ki ayom jonga ki yakti jongme to pelat yanga nakakti kinong shun jonga bat na kita kiba ben yanga ki ayom jonga ki ha kakti jongme saga dei ba kakti ka jong play baroh kidan nakakti ka jong play ki ayom ki jonga ka jingin ka jonga ka lashai ka jonga ka shibet ka jonga ka don kakti ka jong play to pelat ong na raisa Hakasam ka balai po kandai. Kadekhat ka basaw hadu kadekhat ka banriu. Ko try to pension pang yanga. Ya ka bakut jonga. Bat ya ka jingtheu kisngi jonga. Kalong ayu to ai bangantip kat no ubashron ngalong. Khat ka basan hakmi melapalong ikisngi jonga kom kishikop. Bat dia ka karta jonga kom ru makmat jome. Shisau briu baroh.
haba ubha eru ulong ka jingthala soda. Shisha ubriu baroh uya ya ka jingkmi kai ka bathala. Shisha ki ya pen kitlen u kenton yikispa te umtip u ubanlum yaki. Barakok banyo te menta wong ne. Te menta atrai ngan ap ya pat ka jingkhuslai jonga kahame. Hi ka jingkhuslai ka jonga kahame ka jingkhuslai ka jongi kamdei ka spa parthai. Kini kisalit no baroh. Ka jingkhuslai ka jongi ka dei how try. Bada ke balong bam jukut. Ngan sekreni kini ondang ala parya shushu ye kini ka gospel Matius kalnong kaba Henry. Balik ini juga kentin bukan nongai sam. Kalau tik kumba ulukas ubu, hagalong ke bakarar, kedekot ke baroh, ke baong kumni, karar arpo. Henry ublei ulong ame ubabi. Hagani kami on pano ikamensium jome. Name ki jongno tikin long kita ki ye ke balakren lupa. Kumta ulong tau beken show lupai tadi Henry ubamlong rubha shaublei. Ki jongno na kana no sa mulai ka ye gini ki baroh. Bakum gi banget ka jing shania skhem ka jing kyrmen ka day how dry. Nakata ka daw kani ka jingkhuslai ka long futile, ka long useless, ka long ka bamlarkam. Tadi ka subpoint ka baningkong. Ngala pri na Matius nriu ka dkut ka baar penyo. Ka baar ka subpoint jong kani ka point ka ba jong kani ka main point ka baar. Haba ngi khuslai. Ngimlati ban penjrong ni ka jingim. Lan ngimla do ban pelengkot ye ka. Kata ka dei ka bo jisu balakren. Ha ka long ka ban riu dkut ka ba Arbanyaw, ngimla ban penjrong, lam ni ngimla ban pelengkot. Nala kadaw ban khuslai kalong useless, kalong kabam narkam, kalong kabam mentoy. PNM ka jingkhuslai, kani ka point ka balai, sa point ka balai. Kani ka jingshisha. Baga jingkhuslai tan ye kala shai, ka kangno yangi bangilong ka basiso mentakasi. Baga tagade hagadikot ka balai pusaw, ka bong kumne. Henry ulai pusau Matius. Namagata wat khuslai nagabenta ka balashay. Nabagata ka balashay ken khuslai nagabenta lagajong. Yaka sengi ka biang lagajong kabasniu. Worry about tomorrow keeps you from being productive today. Ban khuslai ka lashay. Kalong kung baka kalenti yangi bangin long kiba siso lani productive mentakasi. Pi ban khuslai ka dikajing ta shitom de. Hadu kajing khuslai ka dikahadbok de. Hapan da ta shitom ban khuslai. Balingin pelut kai ka bor ngi hangta. Jaga ka bangin pet seladi, ngin pet sa utrai. Mun sei namang kajing khuslai ka wan namar bangi pet than seladi. Ngi pet than sikini ki circumstances ki baker sodong yangi. Ha ka jaga bangin pet sa ublei bakrau. Bangi pet ka kam ki apostles ki bangai ka balang ka banengkong ka balang ka mat jinge. Ban bagi mat jinge. Kajing sabar ngem kajing sabar set kajing sabar stambai bat sap ni apa kam ta ter. Ki pentep ye kata ka jinge. Shaublei bakrau bo. Nama don bor ka berdai ka ban kam krau ban ka bor ka jongoblei. Don jing ka berdai ka ban kam krau ban ye ka bor ka jongoblei. Ki pentep shaublei. Ki draw ye ka jing ka jongki ye ka jingmot ka jongki shautrai. Pi habang inang ban draw ye ka jing ka jingi shautrai. Ban pai shaublei ban brat shaublei. Ka weng yangi na kita ka jingkhuslai. Ka weng yangi na kita ki jingkhuslai. Ni daman kan mawe gini kawai. Ba ublei uai ka jingi bat ka bor. Kat kum ki jinang kam ka jongi. God give grace and strength as you need. Habang ginang kam ublei uai ka jingi bat ka bor. Pi ngi puli ye kata nagaktian ka jong ublei. Bangi dei ban sungtu ublei ujongi uai iya ka bor. Bat ka jingi habang ginang kam. Kata gede kaba ngiyo nagaktian ka jong ublei ka jing rice ngos tun kada kalong ka balai kada ko ka baar po ar
hadu ke dekat ke arfulai kong kumni. Kalong na ka jingis nei utrai. Ba om shem la bamdu yangi. Na ba ke jing slosen ei jong u kim du. Kilong gi batamai man ka step. Ka ba kraw ka jing yai ne jong me. Balai ngim ken ma ge khat Bible. Kalong na ka jingis nei utrai ba om shem la bamdu no yangi. Khublei ut ai ye ka jing ai ai ba de ka bor habangirang ka. Nginam glad dikene. Baka ka sa point ka basaw na ka point ka baar. Nginap hai bat nga sa ka Filipi kalnong ka baningkong. Filipi kalnong ka baningkong. Ka Filipi kalnong ka baningkong kadakat ka baar huway hado kadakat ka baar husan. Arhuway hado kadakat ka baar husan. Namar nga banim kalong Khrist. Bat iga banyap kalong gajing mentoy ken. Henry lada banim magado. Lada kani kalong usok gajing tray jonga. Ti kanong anjik ngam tipsyu. Henry ngas ngaulingo. Hagini baroh ar. Habang adon gajing kwa. Iga banyok lait no. Banlong lembat utuk Khrist. Naba kalong kamba shikadi e. Toy bansa agado. Kalong gaba kamdon kam ken. Naga banta jong fi. Ti abang adon kani gajing shania. Ngatip bangan yo sa shisha bangan salam bat phi baroh na ka banta ka jingroi bat ka jingpen jong phi ha ka jinge ha ka jaka bangin khuslai ngin kan ma ni ka wai ba ngin im bam jukot bautrai ai kan jaka ba ka ja ka ni ka bertai ngiti kena bangin sa late na ni ka protai onam don beri bon nganam ko abaniam la kha yang ni ka po al ka kemi ki kijat ka jing ki lam chau lum junta ngiti kena ai kata tamang don ka jing kyrmen kum ke bangin em bau trai bam jukut namar bangin em bau trai bam jukut ka jaka bangin khuslai to ngin ya trai ka kam ka jong trai ka molong po tau tip wong ka don ka jing le ha u ka ba kwalit no bau trai ka don ro ku ka ban sa ba ki bangit Wang toy larangan sa kalong naga banta ba ngan i ye ka jing roi. Bangan tip bangan yo sa shisha bangan salem bat phi baroh naga banta ka jing roi ba ka jingmen jong phi ka jing e. Kata ni larangan sa ka berdai kalong naga banta jong phi ki Parabangeit. Phi jaga bangin khuslai. Ngin kan ma ni ka wei. Bangin salet ni ka berdai. Kani ka berdai kadang tang shipor. Bangin salet bo try bam jekot. Namar kata kata tungin try naga banta try. Kyrmen na ka bantau trai. Be ay ka jing shisha, be ay ka tingga jong khublei. Wa de ka jing shisha jong ka shikri yu trai, plo de ka po badu, nak ba ka kam ka jong u. Habang inang manle kom ta nong yifi. Ngin i ka jing kyrmen. Ka jing job, wa da hapdeng ka jing shibun, ka jing im, ka jong i. Timenta ka benta ka balai, na ka point balai, ka point C. Balai bo trai ong i bangim de ban khuslai. Namar ba ka jingkhuslai ka ni ka worry ka de ka ba skhem jinge. Worry is faithless. Ka jingkhuslai ka de ba skhem jinge. Namar ba ka len ba khublei ula ban sumar na ka banta jongi. Ka jing ba ngai ka de ka jinglen. Ka de ka bangi denies God's loving care for you and for me. Kadai ka jinglen ba khublei us it us sumar naga banta jonga ba naga banta jong fi fitem dem kadai ka jingkhuslai kadai namar ka jingbam ngai. Ultimately worry and anxiety is due to unbelief kadai namar ka jingbam ngai. Pengen puli fi hang ni kadai khot Matthias kalong ka ba Henry ngan phai biang shen ka benta na ka ting ka jong khublei ka de khat ka ba lai pho ka benta ka ba bi hang nei kong kumno la dau khublei tiu pen kop kom ta yo hor reng kau ba menta ulong la sai tiu la bread ha ka lawar ding ka ba kat no tam ye phi a phi ki ba ret ka jinget a phi ki ba ret ka jinget kita ka dei ka bang i naka tien ka chong khublei nama ka ni ka jingbam nge ka ba skhem jing faithless ka dei nama ba ngilen ba khublei te ka mangong mentan ba
kani ka anxiety ne ka worry ultimately ka day namar ka jingbam ngai bangila puli na ka tin ka jong play namar balai ka denies na ka lenno ba ublei u sumar na ka banta jongi bat ka banta ka mat ka ba na ka point ka balai da ka ba ngi khuslai ngi behave dan ngi le kum kita kibam ngai. By worrying, you are behaving like an unbeliever. Haga dekot, kaba life way to life wa. Nama kata wat khuslai da kaba ong. Ka kaba phin bam, lani ka kaba bangin di. Ane ka bangin kop. Nama kita ki baroh ki gentle ki yawat. Gentle ka makathawi ki unbeliever ki yawat. Nama ukpa jong pi ubab neng utip. Ba fidan kam ya kini ki baroh. Paju ki bahab leng utip bangiran kam ya kini ki baroh ke bam kadi ke kop kasem bakum tatater kita ki bangiran kam ukpa jongi ubahab leng utip bangiran kam ya kita ki baroh si daga ba ni khuslai ni behave kom ki bangai ong uji su ha kene aktien ka jong blai kom ta kom ki bangai ni deban ngai ni deban num ni deban shania ni deban skhem how try blai ula ekaban sumar ban pendap ban eno yangi haki no ki Bynta jong ka jing ka jong ban khuslai ka Bynta ka balai jong ka point ka balai ketika sub point ka balai ban khuslai kadang kalong onwardy ya kita ki khun ki badai ki jong blai is unworthy of a child of the king. Ini ki khon jong sim, ki sim bau try ke try. Hai dekat ka ba lai pu ar hang ni ka ong naba ya kita ki baroh ki gentle ki wat naba ukpa jong pi ubahab neng utip ba fidan kam ye kini ki baroh. Kalong ka bam day yangi ki khon jong sim jong try ke try. Ublei jong ka bdeng ba khandau. Uba ka ksiar ka rupa ka dega jong ka ting ka jong ublei. Bangin khuslai namar ba ukpa jong ubahab neng utip bangiran kam ya kini ki baroh. Baga sam ka ba prapu saw. Langan puya ka sam ka ba prapu saw hagan ni ka janmit. Ka sam ka ba prapu saw. Ka dekat ka ba karway. Na ba utray ublay ulong kasngi ba kasti. Amen. Try what I ka jing ay. Baga burom. Ya ka jing ba unong kang na kita kibayat bet. Praise the Lord. Ya rayo try. Ya ka jing ba unong kang na kita kibayat bet. Ngalamat di kini ka jingim ka jong. Ngai pimat la ka jong fi. Ba wada pedang kita ki jing shem ki jong ki sngo ke ban ngin give up no. Sngo ko bang ila do jing kyrmen bam long shu. Lega bakum kata kapor utrai ujongi ke jingis nei ke jong ke jingle bhai ke jong ke jai nei ke jong ki ai manifest ki ai pau hangi ki khon ke jong play ki bashane au na ke banta ke jingim jingi bahala kasni kepadang kami hitang bangin penbet jela ke jong ba utrai bangin wan ke khmat ke jong bangin ke kting ke jong habangin stakama habangin laptop persa yongin phai shau Jesus Khrist bangin ngai ek bola pendap lo gading fna na ke banta jongi ulong bohok ban ma bagi pop ke jongi baroh ban penbet le ke sngi hagalenti utrai kadang kami ngitang bangin penbet jega lenti ke jongi ba utrai ke basa utrai tip ye ke ban sumar na ke banta jongi pitip na ba ublei jongi utip yak ka bangidon kam palat ban yak ka ba ngingitip yelagi utrai jongi utip yak baroh ke bangidon kam palat ban yak ka ba ngingitip. God knows what you need better than you do. Kataga dai ka bang sotnat utrai utip khamba yiki jeneng kam ga jongi ban yak ka ba ngangatip kita ki jeneng kam ke jong to ai hanga hangi menta ke jingbam jongi ka ba hala ka sing kesmi utrai utip ya ki jeneng kam ban ya ka ba ngangatip ya kita
Oh, kalau ke badai ki kun ke jong blai banchu IT la ke jong ke jing banchi pen bet la ke jong ke jing ban shane na dry un pendap ya kita ki jeneng kam jongi baroh nang ta ublai unum sha yangi ban tem palat ban yek kaba ngimla ban sha ti ke ta ke dei ka bangana mention tayo ru ka beneng kong korin kala nong ka ba shipau ka dkut ka ba khublei ka ong kom ne ka jingten ju kam shem langat habi henrei tang ka bau bri ula ban sha hendu blei ulong bala ban shania uban om sha ba on tenju ye pi tang tam ye kata ka ba phila henrei rengkat ba kata ka jingten ju on thawru ba de kalat ban lat khnang ba phila ban sha ye ka jingten ju ngan puli biang kam shem langat habi henrei tang ka bau bri ula ban sha henrei blei ulong ubala ban shania uban om sha ba on tenju ye pi tam ya kata ye ka ba phila henrei rengkat ba kata ka jingten ju un thawru ba ye kalat ban lat khnang ba phila ban sha ye ka oh ngin shania outra bagani kadai ka jisha ka tin ka jong blei na ka banta jong Khublei, God will not allow you to be tempted beyond what you are able. Khublei num sha ban tenju ipi palat yak ke ba phim la ban sha kanwan ka jin tenju tamba haba kanwan un rap ro yengi un ajing rengi un play ro kalat bangin lat knang bangila ban sha yaka o ka jing ka jong Khublei ka long kra ho de kata baga benta ka basau ka sapon ka basau jong ka point ka balai ka jingkhuslai ka de ka pop ka basir khai do kata worry is serious sin ni haba sungtu baga ka jingkhuslai ka de ka pop ka basir khai balai namar ong beng evi namar ka benengkong namar ba ni lenno ba utrai pa jong ba beneng usman na ka benta jong ngileno ba ublei un sumar ngileno ikata ke jing kerku kita ka love and care ka jong ublei ka jing ite nala ka serious sin bang kuslai balai na ba ni doubt ye ka love and care ka jong ublei rom pra kong kom ne bang ni tip ru ba ki baroh ki trelam ni ka ban pen bha ye kita ke ba ye ublei di kita ken ke balakren ka bakum ka jingthmu ka jung no rang to bat ni ya tep ru ba ki baroh ki trelam ye ka ban pen bha ye kita ke ba ju blai ki baroh kan thop ka jing susi ke jing janjar ke jing tinju ke jing phang ke jing shitom ke jing kot ke jing kya ke jing dok ke jing kadok ke jing pahu ki baroh ke jing em ka jungi ki trelam ni ka ban pen bha ye kita ke ba ju blai kam dai ba ke jarang khat kita ke ba teng bon sin ba blai shakhnang ngi balai kono ban pen bhaken ya kita ke ba ya blai ti kum ta ba ka dei ban pen bha ke ba ya blai ke baroh ki ja na ka ban ta ka ni ke jing thumu ban khublei ka dei ka serious sin ka pok ka ba kra bon sin ka jing em ga jong ashimet hi tho yu fi ko monong sharai kong pasta ka ba khambun ka basna ha ka jing em ka jonga ki ba khambun ki basna dor ka jing em ka ba kenjam sim ka ki jing shem ha ka jing em ka jonga ki ba penjane nga shi utra ki ki por ki ba dum ha do kata ba shisha ka dei ki ba bal ka ong ki baroh ki ja ma pen pha ki ba ya blai long ka jing pahu long ka jing kado la ka long ka no ko benta ki ja pan pen phai ken mau ba ki baroh ki jan pen phai ki be je blai namar ka dei ka ta ka jing thu kom ta ngim dei ban khuslai ngi dei ban bread ye dei ban shani a hotrai ngai ji blai unang ye ker khu ngi no ai jing ka boring strength ka bana utrai bangi la ban ya chapran bangin bu bai confident how utrai o new blai bang shakri o new blai ban sumar yangi halakas ni do blai ka jing sok lon kat lambat phi tanang iwan biang suku video ban continue biang ya gane ka benta na ka tien ka jong Khublei amen.